Uba WBM Additional Deputy Commissioner Jongka Southwest Khas Hill District but ubadai menta kum usab divisional officer in charge Karaniko Civil Subdivision menta kasngi ulayo aban not ribbon but pelaj pai ba ya kawe ka kali bolero kabade Jongka nongkedai nongtua Integrated Village Cooperative Society Limited kajing tumu bakongsan ban pelaj ya kani kali kalong ban ajing rap na ka benta ki pai ba nong shong shnong ha ka bai dei bat ka kit ka ba na ka benta ki tiar jing don kam jongki kum ki sensar kadubilat bat ki wei habakren ha gajing elang uba WBM Subdivisional Officer in charge Karaniko Civil Subdivision ulai ko blay na ka benta ka jing Tracy Tom jongki officer bat baro ki ba po jongka Basin Development Unit Southwest Khas Hill District ki balapan urlong ban penyo bat play pai ba ya kani ka kali bolero jongka society ulo ongru balang ba kani ka kali kan salong ka jingkar ko ka bakraw na ka benta ki khot jongka society bat kumjo ru ki pai ba jongka shnong ka thaw hakani gesngi layo ru ya ka report langkon na uba Maxter Langte Secretary ka Integrated Village Cooperative Society Limited kiwe pat ki balakren ha ka jingelang hakani gesngi ki kentup ya ba Welbok lengdo uba Wai lengdo ACO Southwest Khas Hill District Maukrwan bat na uba Ivan Marbanyang District Project Officer Southwest Khas Hill District bat na uba Lari lengdo Senior Manager MLA MP MB MA SPMU layo ru ye ke jing duai na u temen basan MKs imle ngide bandan kata ka jingi trelang ka corporations ka jingi trelang hapdeng ki nong punyai kam bar hapdeng jongki dekhot ki longying hagas nong kathau ngide bandan ka jingi sha ngide bandan ka jingi telli nadangi mi telli nginam la wanra ya ka jingi sang thu jingmut ginam la ban ra e koroi kapar kabalong ka jingkermen je kalawei jongki khun samla jongi ki ban sim ya kapate kamanwan oi ka benta ka kongsan e ka bong hang ne kalong ba kini ki Integrated Village Cooperative Society ha ka jalla bar kri jongi bar khamta mak ne ke snong jong phi ke ba ngidon manta ki cooperative society kidan ka benta ka bakraw ka bakongsan ha ka ban kentiu ya ka yo ka kot ka livelihood ha ka imlang salang ha kisnong gitaw te namar kata kaneka kali ka bag society kala penyo kalong ka jingirap ka ba krausi pun hakaban pekit yakimar ke mata ke jong phi na ki jaka stok jong phi ke beton haki jakarep harus sorok pilabu nang tai kin pekit sani cha snong le sikin sadan ka kudam ban pelang nang nepat kin sakit sayau sahan le sikla ban supply sudi sa selong le cha kuhati kat badai kata ka de jing thumu kongsan ha badeng ka kali amde tak ban kit na jakarep ha snong Nini tang nasional hamo korwat lakot. Hendak pidai baru ban expand ya ke business activities. Kenang bakata kalong jing mutai ke bakrau ya pi kinong sang senang ya pi kum society. Ngang scam bakane ke cooperative society yang pi hang nasional. Ke ba pilaya ilenti ya kini kisnem ke bara dep haduk menta. Bat kumbalong mata kalau ada ka buram ke ba cikadai kemudian semene lalong kowe ni society ka papau om tangga district bar kajala jongi bar kowe kane ka dei kajingi telli jongpi kajingi tre rengkat bar kinong gelam kinong punya kam ya kani ka district ka jongi kumjuru ban pentelun khamtam ya ka state ka jongi bat kiwi ki district ru bagindan kita ka interaction ki jingi tre lang kowe ka por te syabangan penkut ngapa benong biang ipi syem ya kani ka kali kum ka kali ke jong lajong bat pentelun ni ka bat nangi sekmat ngangit ba pilawan ya ka journey ke bajengai ba kum ba pilong menta phim sim pui perkhat hai tu arajar khat nyo ba ka society ke jong pi lene ke snong ke jong pi kan phalang kum ni andai menta how news nam arajar arpoi December pensanang la syu ban pentelun ban peniar ban penhe syu
tinggi dan kam kata ke jinge trelang na iway pa iway bat kumjuru kumbaong ipi ka office jongi kadan barbor bat pi haba pi kendu jinge lali pi dan kam kendu ke jinge rap ngikloy ban sngap ngikloy ban wan chikishnong jupi ban yamir jingmut lang namar kai ke jing temu ke jongi kalong ban penkentiu ya ka imlang ka salang ban penkentiu ya ka yok ka kot jong kanu ke shnong ka bakwa ban wara ya ka jingkela daladi yaladi tri latri ka kam ka baha na ka ba ulai ka kai phat ka batista bat ka bajanai lesi ila abandan ijinglat hangning thei nrei tang ba ka report ka long ka bajanai tengah kwa aru ban pensutu epi hang ni ba Hagani ka district menta sa kumba sisnam steng anda hagani ka district magandap sisnam steng ngalaban ong bagani kanong kadait nok tua society hagitu kipor magadang join kadai kabaar hapo ka state borok ko ban ngalong proud hiru ban ong ba kani ka society menta kalarang niat na kaway si kaway kapor kay ka bakham kongsan kalong ba ha ka bangi pentulon ni kani ka project ka bangi khot ka maglam limba ka office jong ka MBDA MBME kani ka snong jong pi kanong kadait nok tua kalayolot ya ka package ha ka ba ka project ka pentrei kumbala mention mene riba awal bok syakman kalayo ya ka INRM kalayo ya ka rural finance lembaga ni ka IBCS barkum juru kalayo ya ka ICED hakaba pinsai katu kani por kin sawan ki engineer giban peniang ya kayeng ni hakaba an pentulon pat ya kam jong pi masu kemen ruban pesutu apieng ni ba ya kani ka IBCS amdei tang jing trace tom nakaliang ka office jong ka basin henry kadiru ka jing tray borba nakaliang ka corporation department kumjuno na kani Meghalaya Cooperative Apex Bank hakaba ngiwan lang ha kaju kasem bantray ban pentulon ni kani ka kam hakaba ka state kalabu yang ngi ban pentulon kaju ka bangi ni tray mangi mo ngi teli lang ngi converge lang ngakwa kaju kasur mapiru ki pajba pinang pentulon ni kani ka society bar kumjuru pinang IQ ha ka em lang kasalang ha kayo ka kot jong kasnong jong pi mensha por mga shirwan ki awareness program shini nga shitong ya kani society nga kwa ka society jong pi kan long ka wheel of change haray menta ka singipat mday tang kitayar kilayang ni kalayang sunod kakali kalong ba baboro kilong yeng kiberon hapo ka shnong kinya tre kamlang kinya rum dekot hak IBCS bat ni gumba kalong kumbala ai report di secretary ilong baboro kilong yeng kilaya simentah kan IBCS kani lese gede kawe na ki benta ki bakrau lese kan mar ka jik simentah jong ki long yeng boro ki ban kan IBCS tiba dia orang ba boro ki brio ki belakhat pasem seneng kalong ki dekot hak ni ka IBCS mo tekan ni kalong kon report BI tekan ba ar kalong ba ka IBCS ka di ben le ya ka kam kan show ba ya ka kam airam si dekon tekan ni ka bentaru kumbang i kila don hadu sispa san pho an kep kan show tekan jing tu junga ka por kalong kum ni ba boro ki long dekot ki di men kan show hak IBCS mo namar la phimi sim benta hak IBCS long kadang kaman ang klan show ka IBCS tada kajing sibenta jong pidfikin show ka IBCS kan ailat ya ka IBCS su bakang tri kam hai kam jong ki tengah pe jang ni gidan gini join account mo ya I report kin atli join account ti mo nga ke bangi la batay nak project ko long makini ki khna arit ni ru kila ban play account haka IBCS kini play account lang bagi kimi ki pa di member tengah try gidan kam bangin sound ke showroom ta bidang red namah din habu le se pertime ta kala kham rem mo pita pe shalong la rem bun ki bro telangi menang man kan show ti kan bu jingi ngi le si hadin habut ti akan tu pi bro ki pa so ba pli ni join account pli lam ki khun jong ti bro kan show mo ye san pho shi spa mar itu insa hawi ka singi insa la ban ki rap pi ki pa ka khrau ti habut mo ti ka benta ka balai ni ru ka long ba kan ki jing airam ti na ki lai spa prafu arngut bat shi spa san pho anu ki bela sim ki bela kan show ka IBCS tang lai pho anu ki bela sim ram ti ho ngi ni report ru ba kanika rukum airam ru klazang ban pen yo nong ka IBCS tenri kadon kam ru pede ru ba kin hab don chui kinong kinong shimram ni ka IBCS war bele la kam don bede ta benta long kan bu ka ji rin bu ka IBCS mo ti ka ji tu klong wa to ya wan kan show bro but to shimru ya karam na ka IBCS samar kan kan long ki banyarap ka IBCS khanya ka rin bu abang i ba bro kini components klasa menteri kam ba mo kan ka project ti ngastronaut bani ye ni ka motu ni jo kanika nokrai nok tua mo hani pi ong ba trust hope and shine ting ong khasi ke ka jingshania ang beningkong ka bar ke ka jinkerman ti bat ka balai ke ka le sewingin pini thu pau siki bai mo namar claim ba jingshania ka bingin tri kam lang para briu dei tengah trai mo ka jing tri kam ka jibun yang report kam tam
kadi ka we ni kilat ban agi jing senya ki ba bro ki basngam ni report tengah ngapai ko kuma report ka ba biang hari ka poru kadi ke pen iba ka kom trikam jong ka IPS jong pi ni kalong ka biang ti kadi ka tahi ka ba ngakai pi ka ni senya ka kom trikam jong ni ka IPS ti ba bangi don ka jing ka senya adu ka don ka jing kermen mo le se ki benta le se ka jing jong ni kan khamba lingba ni ka IPS ti ka taru kadi lingba kadi we ni ki mutu jong ni ka IPS pada belai ka long ba on pen itu pau le se sikui pat sepang kata kanong kadai ya even ila ong ba ka nong kadai wah tu kapur ngile kata ranking na po head office ngile kata ranking kumpulong ka school mo yo boning kong ba ar belai ter ti kanong kadai ko na ka ba ar dengan trai hapo district ke di boning kong dei ti ngiru ba bor pangi pelong training po head office ngi juk hadi ba makstar be inwan na cingkren bar belai ngilai i kata kanong training kam kanong kadai kolong kumdo ti ba makstar issue 1 issue keren isi IMC mi kiwi pergi IBCS habangi training iki mo tengah try nak kalian project ring idon kawi ka benta long ki ong ka knowledge management ka ba mo ngi shit dokumen ngi ring video le sing le interview ki di khot ki ni ki IBCS bro ban lo kalong kum number mtha ki pergi social media mo kedan ke YouTube kedan ke Instagram kedan ke WhatsApp ti hang tu ke ke ba ki video ki laban ish pang ta kanong tak kalong kum do ti ngatren kalian project ring ngilai pen bet ngatren email bot ngai ong ba ngilai pen bet bingin semua chno kra kin sale kata documentation kanang ba ngilaban bu ha ka YouTube channel jungiru kanang ba kiwiru kilaban i ba kata kanong kra kilong gumdo mo